Mày y cái này cái tụp à? Bánh bông bẹt. Tao mà mẹ mà nụ ai? Ai mà ya mẹ yang birthday Christmas. Satu si mẹ ông cũng nữa. Mày nhớ thọ mà mẹ bị maya. Siapa? Ban teriak maya mẹ là mày. Maya lagi cukup angel sah. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kaban kong asoban at bebek sa sin kini samla gijung chat beri ko Green Tech Foundation ya ka igijung ne ang remjuki hadu ka mentar sngi ba kilala man ya ini kham tame chairman hadu ba ya smo mentar khobor ba na civil ring gijung pek jungi ya kini lara no I balapan bra wala ra no spo woodland hanor ki semet phat kini te ba kawai beda kolong ba इसको बन रमजुर यानी कजमुंथी जो ने का सरकार वकबर लोंग शहर का सरकार कजमुंथी ngantip yo lesi kei badan selindat kedika pelajing long jono ne jono hadu pakini le kai kadika im gayap ne ka action jong ta video kamtam ya kadika ya kini kin nong syatkan hangi dengi beramjur ngala poiru akput ba ngila ya keren bar kitegi ba secretary dom tani ba ngatsa ai kam hadir sipang teka iga banga ko am sngo sa sarkar kalong ba balay ba pim revoke no yakani kadon let's say kadon ka asian dat ba AIP hadu ba pin habanda panay hadu kanini banduki hadu kanini balban kuman ti radangan syai tengi idea kalong ba hatu kini ki tourist ani kita ki foreigners ki bawan chinis po ka jela ka jungi banwan jungo kaya kan ka jela ka jungi kikwa banwan syak taki cakay badan spane baki kwa malipet ki riap kiram lani kita ki kshat jong ba itnat jong kari kasi jong lani ki gua no te kata ka di kali ba nak liang sing ibu bat khamtam ba kini kijing bu ya kani kam chimdon jing mentoy namar la dangi yakren jangai kaminan India kumong no Delhi siapo Mumbai kita ki metropolitan cities keladap don lupa kini matrai wat kita kinong tang na po India buan jong ay sini kimdon por banwan kita kiwan kikwa ban pej kali air khut ke jongi ndai om banwan ban penlut pisang ta po kajaka ti kata ka di ki te sko yak sarkar sko bhawan perkhat sani bhabat revoke no yakani namar ka bamantoy ka jing sya bapin ay yakani ka bapin pen wan yakani bapin pelong yakani ka yak ta ka jingtay po lumpong deng ai rat alentino ki brio mo ki pajba ki jungi begini seng bagi pencelur susu bagi seng ki homestay ki jungki ki cakha ki biang senang ba ka revenue jong state kan mi nang ta kita ki kentang wai ku manglai keren badi general secretary jong ka Green Tech Foundation menta di ilong ba inside discuss inside keren lang badi chairman inside food inside krai namar ngiru nimla man sim ya kanu no rai bangin le klem ka jing ya trailang bat kini namar ba kani ka jing song shat khan ka jong Green Tech Foundation ho ni seng balang kam na kaliang gayu HM ni wan ban aimen sim ten ring la smo sap bat mi smo si ba ka sarkar ka jing le man ti hadu kan ta kalong ba kam sngo ngi la palan na ka seng ka jungi kini kisni nilai shong meeting bangi ong ngin le no da ka mass movement da ka jing ya ba na ka jing lang pa ba yen rei dalau ngawan pada hang ni bangin panjing bet chona ki te ka jing start ka jong ki la ki ai jing bet la ki ong ba ka biang bangin ya te ngina ka liang seng ngin sonom slam bat ngin sa khot in wer in ba pi ki press media ya ka jing ya ki ba hiru bakin wan ka jing lang bangin pelong da ka rali ru ba khanang ba kan ban pesngo tenong skor yang sarkar la ka long hadu kan pesngo ka tenong skor jong ka central government ba tang nam tai ni kam ba kun samla ki jungi ken poi hodu ni pot chokcha di kubor nakaliang seng ki jungi barang ni rung idon lang presiden jong West Kasil district di nakaliang ka junguru kwa ban snow syaka pat jong West Kasil district lingba ka kubor ko bon ai unta kani ka shu ba ni nakaliang ka seng jong West Kasil district UHM isko ban remjur iti ba keren tu si po West Kasil bari na kasinong sa kolong ba pada pudang shalom pudang aram pudang apo pudang nra siya po West Kasil dalili ni keren siya ini ba
wanum keren lajan hau wanum keren lumar wanum keren tungsit lumar ba ban poi kata kali kacat siapa west kasil kalau kerja projek ikut sama dia dalili ni nak seng UCM west kasil ni pediang dia kali kerja keren jog tiba keren lapla boleh cuba. We have ensured that no construction will be allowed. And hence, even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. Lakot ika shnong nongi kwayo sngo bhan ika shnong de lakot kalayat dikila pen sngo hina shnong iki mat jongki ki if they keep apprehensions jongki ruki don hi convey bet yaki ka stand jong ka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala banwan kane kawai ka project bi ki don mentang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki bay yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni ha jalla kadon kata kendon ka 90% of non-managerial posts kan led shaki locals 50% managerial posts ru kan led shaki local. Other than that ka shulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namar ba ka ka ba phi amnot ngiru hang ni Shuaban take up yung project. Hindi ban suto bakla. Habang warra yaki investment. Habang warra yaki bakum kinigi project. Net yang nga opi kabakaduk kajing matoy. Kanlong yangi ki konsamna. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.